Kawei ka longkmie kaba leit shim dawai khyllung na Civil Hospital Nongpoh ka la lap pynban da ki bitor pait ha kawei ka dawai um Aklojel P ha ka por ba ka mut pyndih ïa i khyllung, hadien ba ka la leit shim dawai na katei ka jaka sumar kaba lah ruh ban buh ka jingma kaba khraw ïa ka jingim briew. Halor katei ka jinglap bitor pait ha katei ka dawai, na ka liang ka KSU Nongpoh Circle, ha ka jingïalam u samla John Lyngdoh, President, Bah Ïashanlang Kharshanlor, General Secretary, mynta ka sngi ka la leit ban ujor syndon sha ka DMHO ka Ri Bhoi District ba katei ka jingdon bitor pait ka lah ban buh jingma ïa ki paidbah, khamtam ki khyllung, lada kum nguid lang. Na ka liang ka DMHO ka la kular ban pynsangeh shuwa shipor ïa ka jingai ïa katei ka jait dawai ha Ri Bhoi bad ban pynlong ka jingtohkit kaba kham bniah. Ka samples 25 tarik. Ma kani dawai ai 23 tarik. Wei dei mynta sngi na ka liang jong ngi ka Khasi Student Union Nongpoh Circle, ngi la wan ban ïakynduh ïa i District Medical Health Officer hangne hapoh Nongpoh, hapoh Civil Hospital Nongpoh. Hadien ka jingïoh complain kaba kiwei i longkmie nangne napoh ka Nongpoh area hi i wan ban thied dawai, ban wan shim dawai nangne napoh Civil Hospital Nongpoh ïa u dawai khyllung hapoh jong u bilor dawai. Bad ha por ba i la dep pyndih shisien, namar ka dei ka rukom ban pyndih shisien mynstep, mynsngi bad janmiet. Mynstep i la dep pyndih ïa uta dawai, bad haba mynsngi pat i pyndih biang, te i theh ïa dawai hapoh ka shamoit. Hadien ka jingtheh jong i dawai hapoh shamoit, te i lap pat ba ïa utu dawai hapoh shamoit don da bilor pait. Don da bilor pait ha utu dawai. Te haba dei ba kata, na ka liang jong ngi ka seng, hadien ngi la ïoh complain, ngi la shim khia kane mardor bad ngi la wan noh mynta ka sngi ban kynduh ïa District Medical Health Officer hangne hapoh Civil Hospital Nongpoh. Bad na ka liang jong ngi, ngi la ïakren bad ki bor ba dei peit jong kane ka civil hangne, ba DMHO, ba ngi la phah ban pynsangeh noh ha ïa une u dawai, ba pynsangeh shuwa ka supply hangne hapoh ka jylla ka jong ngi ïa une u dawai, ba ki dei ban ïaid shuwa ka inquiry, ba haduh hadien ba la dep ban kut ka inquiry, la une u dawai u ibit u long ne um long ban pyndonkam sha ki paidbah. Namar kumba phi tip mynta ba ïa ki hospital sorkar, ki government hospital, phin lap ba ïa ki dawai ki dashin kiba ki ai, ki ju ai beit da ki dawai kiba tad, ki generic medicine. Kim ju ai da kine ki brand medicine kiba kham bha, kumba ki long ha ki private pharmacy, ki hospital private, phin ïoh da ki dawai kiba bha, ki dawai kiba kham rem. Hynrei ha ki government hospital pat kin ai beit ki dawai kiba, da ki dawai tad lap nong, namar ba ki dei ki dawai ei. Te kaei kaba long pat ka jingma ïa ki duk ki suk, namar kiba wan sha hospital sorkar, sha ki civil hospital, kin dei beit tang ki briew kiba shem jynjar, kiba wan na ka longïing ba duk ba suk, namar ba ka dei ka hospital na bynta ki jong ki kiba shem jynjar. Te ka sorkar pat kam dei ban kheiñ sting lane kam dei ban shu leh tang dep, tang ba ka dei kata ka hospital sorkar ba kin ai da kita ki dawai ei, kin ai da ki dawai kiba mulum mala, namar ba ka dei pat ka jingim briew, lada jia ei ïa ka jingim briew, mano ban shim ïa ka jingpahkhlieh. Namar ïa une u dawai ruh khyllung ki la dep dih, khyllung iba dang 6 snem la dep dih shisien. Bad haba arsien don bok ba i lap noh. Te hangtu phin ïohi mynne ba ki bilor ruh kiba rit barit kiba pait, ki don ki bani ruh. Te nga tharai ba wat ïa ki rangbah ruh kin da dih ïa utu dawai, kin ïoh ban dih utu bilor, kan poi sha kawei ka bynta pat. Te kaei kaba na ka liang jong ngi ka seng, ngi phah ruh ka khubor sha ka sorkar ba ïa une u dawai dei ban khang lut ha baroh kawei ka state jong ka Meghalaya, ba phi dei ban leh ïa ka inquiry kaba biang, bad hadien jong inquiry sa phi dei ban pyntip paidbah la u dawai u ibit ne um ibit, u ibiang ne um ibiang, ba kin pyndonkam ban ai sha paidbah. Namar kumba long haduh mynta, ïa une u dawai ngi shu wan mynne ruh na ka liang jong ka office jong ka DMHO, District Medical Health Officer, kim shym la don jingtip shaphang kata. Dei hadien mynta sngi ba ïoh complain, ka dei ka first complain, wat i DMHO dei ong ka dei first complain mynta ka sngi. Hynrei i ju phah ïa ka report ka test sha ka sorkar ba ki dawai kiba bit, kiba biang, kiba long ne kiba ym long ki ju phah, hynrei ïa ka jinglap mynta sngi, nang lap first mynta sngi hangne hapoh Civil Hospital Nongpoh. Te ngim dei ba ngi wan ba sngi long ba ngi kynnoh ïa ka Civil Hospital Nongpoh ne ïa ki staff jong kaba don hangne hapoh Civil Hospital. Hynrei ka jingwan jong ngi ka long ba ngi lap ïa kum kine ki jingjia, ngi wan namar ba ïa u dawai ym ba ki pynbiang lane ki wanrah nangne napoh Civil Hospital Nongpoh na ka office jong ka DMHO. Ka dei wan lyngba ka supply jong government. Ka supply jong government ki dei ban shim khia ïa kane. Ki wanrah ïa dawai 15, 20 synduk, 30, 40 synduk ki wanrah hangne, kine kim tip u dawai u long kumno, uba biang ne bym biang, ki sei ki pynïaid beit, ki dei ban ai sha paidbah ki ai beit. Namar kine kim don jingtip. Ki phah da dawai ba sniew ruh kine ki hap ai beit, namar kim tip, kin peit tang expiry date. Hynrei ka government lyngba supply, lyngba ka supplier, u supplier jong ka government lane ka company kiba phah ki dei ban shim khia ba kim dei ban ai da ki dawai kiba tad tang ba ki dei kiba ai ei lane kiba hap ban sam ei sha ki paidbah. Kane ka kyrwoh na ka liang ka seng sha ka sorkar jylla wat sha u Health Minister ba ki dei ban shim khia mardor ïa kane namar kane ka dei kam ïap kam im jong u paidbah. Ïa mynshuwa. Hadien ba i District Medical Health Officer i la ong ba in phah mynta ïa kane shapoh Guwahati ba in phah peit bniah. Ki ong kan shim por la ki shi bnai ar bnai. Bad hadien jong ka shi bnai ngin sa wan biang ban kynduh ïa District Medical Health Officer, ngin wad jingtip ba la ibit ne em ibit une u dawai ban pyndonkam paidbah.